Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka jingleh niam Behdeiñkhlam jong ka Seiñ Raij Jowai ka la poi sha ka sngi kaba ar ha ka 6 tarik u bnai Naitung 2020. Lah ban kdew ba ha ka Lah Sngi U Blei ka dei ka sngi kaba ki kmai raid ki mih paidbah ban leit rah ïa ka deiñkhlam na khlaw bad ban pynpoi ha Ïawmusiang. Hynrei ïa kane la pynsangeh noh bad na ka liang jong ka Seiñ Raij ka la pynlong tang ïa ka nguh ka dem da ki nongïalam niam kiba la shah jied ban ïadon bynta ban ïalam ha ka duwai ka phirat. Ha kaba ïadei bad kane, to ngin ïa sngap ïa ka jingbatai bniah na u President ka Seiñ Raij Jowai, u Ma O R Challam. Katkam ka jingngait Blai ka yong i, katkam ka jingsikai yong i, ha ka niam tip briew ka niam tip Blai. Te dei ha une u snem kam da tip i, wa em ka eh ka khor, wa em shitom i saja hapoh pyrthai hapoh mynder. Kam tip i corona virus COVID-19. Wa em de wi wi chim bynta ha ka chad ka kynthih yong u khynroo u khyndaiñ, u heh u sian u khynnah. Te ne kam da ïoh sreng i kro na ki blai ki sem na kawei pun rangkit, ba man ka blai chrong ka blai thaw yong i. Ka sah sa ka nguh ka dem, kum ïa de i u rah ïa kata ka pun blai ka ding blai. Kane toh ka sngi wa ar yong ka Behdeiñkhlam yong ka snem 2020. Wa tip i toh ka sngi Mulong. Ka wow pynpoi ïa ka deiñseh deiñchan yong ki dong ki chnat naduh ka Khonraij haduh ka Panaliar, ka Dulong, Webkale, Lum Kyrwiang, Ïongpiah, Lum Pyrdi, Lum Ïongkjam. Te katwa toh ha kane ka snem man ko ka snem kawa dukha, man ko ka snem kawa khia i thied i pyrkhat. Dei mynsiem iwa khia ha pyndep i ka ka Behdeiñkhlam yong i hapoh i mynsiem i mynsngai. Ha ka nongrim kawa pynïaid i ka ka nguh ka dem, kawa ong i ka internal spiritual. I nguh i dem yong i, iwa ha ka jingpyrkhat ka yong i, wa ka deiñseh deiñchan u poi ka chmat ka ïaw ka syiem. Da ïoh kyntu toh da i nguh i dem i kyrpad i kyrpon. Wa ha ka jingpyrkhat yong kawi pa kawi ka lum ka pdeng, wa ka deiñseh deiñchan em hi ko, chong ngiah hi ko ha i doh i pran yong ka ïaw ka syiem. Wa ha juh i por ha i tyrpha tyrpheiñ yong ka Bei Rymaw, i nguh i dem toh lang wa i kyrpad i kyrpon. Wow chah wasa ka Bei Rymaw ïa ka deiñseh deiñchan yong kawi pa kawi ka lum ka pdeng, u thiah miet ki ha ini thaw iwa kyrpang yong ka Bei Rymaw. Ïoh kane ka deiñseh deiñchan man ko ka wow da wow ker, ka wow beh ïa ka khlam ka dei. Khamtam ha kane ka snem ka ong i, ka wa em kata ka virus, wa em kata ka corona, wa em kata ka COVID-19. Ha juh i por em ha i, wa ha kane ka chnong em kam kane ka jait niam ka wow beh ïa ka khlam ka dei. Kyrmen skhem wa kane ka khlam ka dei u ka riah ka ran ko napoh ka chnong ka thaw, napoh ka district, napoh ka ri ka yong i, napoh ka pyrthai, wa hapoh ki khajar bnai u ïakop dawai da pon ko, u ïoh ïa kita ki vaccine ki wow pynmih ki stad na kiwi kiwi ri sha kiwi kiwi ri, khnang wa kane ka kjut u duh u dam ko ne ha ki por kiwa khajar. Katwa kamte, wa kane ka sngi ne man ka sngi ka kyrpang, ïoh i bijan khlem bai ki nguh i dem i kyrpad i kyrpon. Ha jingïatoh wa ka deiñseh deiñchan.